Ngai kuplay pi baro kum ki kun ke joblay ke nega jaka ba play wanang ni ya ka ban sheskor ke team ke joblay ngal snyo ke nega por ba ke nega jamit ban ayap deng jong pi ko ke kubor ngis kem ko long basut nat hadu ka kata nrei ka long artat ba ka long kum ka jing pet ba ya la ka jong ka jing em te ka de na ka chiti shi ke long Korinth ka chiti ka baning kong ka lenong ka ba khatlai ke de khot ka baning kong ter shi phang ka jing e Ngako ban krenya ka ni namar balay namar ba ka don kam baha ini bangin check yala ka jong ka jingem bangin check yala di shimet la ka jingem Kristan ka jungi ka long ka ba kumno ka jingem Kristan jungi ka long ka ba kumno kani kan pensay ini ka jingem Kristan ka ba kumno ngi don ha ka jingem ka jungi kam tam e gom ki briu ki ba la pdiang men sima ko job lay kani tu ini ki mo ki Kristan ba kum no ngilong we Korinth na ba khatlai de khot we ter kong ne langa krenda ki tli ki briu bat ki angel haba ngam don ga jing e ngala jelong kum ke wiyang renong basawa ni kum ka shekurio ba riu shau balanga don ga ji tulupa bal ga shempang ki jing mayan baro bal ga jing te baro balanga don ga jing e ka baro ka ban penken ria ya ki lum haba ngam don ga jingie ngam long RUH ba langa sam ni ke baro kat ki bangi ngadon ki jonga ban besai ki baduk bat langai tino yela ka met ban thang haba ngam don ga jingie ngam mentoy RUH naga shitishi no rom na basan de basan pikin ma hongto ba yaga jingie juble la tayar bubu ki dolo jongi do ben sima khoj Having it young men sima khoj namagata ga to jigi ke joblay la yar bubu haki dono jungi ubriyo bla pdiang men sima khoj uda ga jigi ke baken joblay namag men sima khoj udai play amen u men sima khoj udai play namagata ke ba pdiang yo ni men sima khoj la yo play hing la banong ba kita ki de long ki ba dap da ka jigi kamde ka taka jigi ke baken jodo kamde ka jigi ke baken japrotei Hane ka jing ka joblay namar blay ulong ka jing ong ka team ka joblay ka shiti ka banikong ka jong Yohanes ka lenong ngin pe ka tu ka lenong ka ba sao ba ka de khot ka ba nyau wong kum ni ko have to ngin per hi na ba ka jing ka long na oblay ti we po baro ba lak ha yu na oblay ong lang ba nga ko ka have Tungin eat block he, Nabaka jing kalong no play. Te wave way by it, Lakhaya u no play. On jam Lakhaya u no play. He namagata, Nilaban check your day, ni don't make a jing it. Ladani don't get jing it, Namagata Lakhaying in obey. Lakhaying in out of a jing it. Amen. Now taba dab ga jinge namar play long ga jinge namaga tala da ningi e namaga tala khayimiru na ublay ka kirjo le terter bin puli la ngi ong ni henrei ni shone par ngej la ngi ong jo ublay ni shone par ngej ka bot ni lam ler nang sa ga jingdum ni long no shone no briu puli ka nga shiti yones ka kuran sibun ke ba ka ta ini bala ngi ong rei ni shone par ngej la ba itang la jong la ni itang wa hinga sam la ni itang ni ki kumta ter ye ki ba de la ka jong te kampat biang setia henrei ai ba ka jing ke ba ken jablay kanda Sutiet haka dolu ka jungi bangin om day tang yanon rei ka bible ko wadi nong shun ru in jo nong shun ko ba yala de la nong shun u tap fi na ka diang pen sha shikam sakamon la nong shun jong fi pan ka jan aisa ya ka sopti be commentaire bay ka jungi ko long kham kan dan nama belai tiap namar ba ublay ulong ka jingi ngi la ngejo ublay ngla pdiang ublay nam ka tangi dan doni ka jingi ka joblay haka jim ka jingi kiso jumen simru usdan ka jingi galatia la ba sand ka ba arfu ar bi pe to on kis uso jumen sim ulong we ka jingi sudan to dai amen now kata baro ke ba one ublay ka sdang ka jingi ka met jo Jesus Christ kabayo ka mag ngilong ka way ka met pi ngilong ka way ka met bala san bala nang san ru ha ka jing ang ka tin joblay
langa krene ki tulik ki breu bat ki angel lada ngam don ka jingiet nga jalong kum ka wiang renong basawa bat kum ka shakuriau bariu sau shau shau kam don jingol satia ban kren tulik ban krene ki breu lani tulik angel kita ki tulik ki bala krene tulik jungi lada ngim don ka jingiet ngaban tenju mengi baro lang ya tenju manga bakran ni ngaban tenju langa eat nem ya baro ki breu hot la de day ha sam la de day ki parbenget bala de ki weipat ki parbenget hak lang ka prothai ngagi gi singi sajwa wi kumne baro ki parbenget ki bala priemo traji sukres ha baro chi prothai baro ki pastor ki bala yen na ka bala ka kertenga jo traji su bala tit ya ki da ka snam ga jo Jesus Christ ki bala tit kumju yenga ki bala ka lang ka prothai ka jingiit kanong doilam bat kom ta ter ngim dei ban bukan dan am dan shu ka ro jing penya khat no tra ji su long la penya khat no da ka jingiap ko jungu la penya suk ya baro ar liang mamla amen ti ko wei jing jing kristan glomba teng wei isi away pitem na ma kini gisi ek baja wei apostol namar ba don hafrenki bala kam yele di apostol don na kasi bala kam di apostol don ko lagi khar kam yele di apostol don ko kam prophet don ki bala kam evangelist don ki bala kam pastor don ki bala kam non shirai nan ta don ki bala kam ki non hikai henry we apostol fight your way part nan ta shushu your way part apostol we prophet fight way up prophet we evangelist you fight the way evangelist come the way pastor you fight the way part pastor way teacher you fight the way teachers kata ko kam de setiana ulai kak tin ke jomlai ko ba lang ko rene ki tule ki breu la ki angel haba ngam don ke jingi nga jelong kom ke wer nong ba saw shaw lani no kom ta kom ko wiang renong ka ba saw shaw lani ka shakuriyo bas bariu shaw nama ka taka don kajing maham yangi buwa bangi rene ki tule lay nyam check la dit ka jingi ka don yam ka jingi jomlai divine love akapel love don dan ta shushu ka to ko khaba bot langa ya tulupa pe wat ban ya tulupa ro ngila ban ya tulupa nyong kum ni on try kum ta wong kum ta ya pi kum ta ter ya tulupa shap hang ki hing sam hang ki ege bro pite ku blai bai jing ai ki bri ban ya tulupa henry la da ja kum no habde ka ta ka jing tulupa nim don ka jing e ka ta ka jing tulupa jingi kalong le no e pi na ta shushu ko on kum ni wat ban so tu ke jing mayan baro ya ke jing te baro wala ka don ni don ke jing ka ban pen ken ria ke lum haba ngam don ke jing ngam long e ruem ka long ke ba e shisha wat haba ngala don ke jing ka ban pen ken ria ke lum ba la dwa yo pango ji tom yo pangyo kia haba ngam don ke jing ngam long e ruem na ta shu ngala ban tangno tin le ka kren hang ni wan ai no ya ka ban tangno ya nga ya ka met jonga haka ding hanrei haba ngam don ke jing ngam long e ruem te shibun kini ke buat ban ai haki baduk ngil ai don ke pisang ai baduk nyai ke jan ki net nyai ke bro hanrei klem ke jing ngam long e ruem namar dan shisha kibri ko koi ban ai tang ban kum no tang ba kibri kin ro yiki tang ba kibri kin ai burom shiki ki le ba ha yiki we ban yo buram ba ki weki ni roba o utulo le ha utulo ai shibun utulo le kum ta ki kama ba ki politician du ki la le kum ta ki le ai ki jing ai ki shnon ki taw kum ta ter henry ni ekran mentaj kan ka jing jon kristan balong ka jing ba ki jablay ni don ka jing ka compare ka jing ka ba one of lay hi namalo ni la pediang no men sama ko ni la pediang yo blay ka jing ka jongi balong trai jo jing nama kata tu ai ba hak ke barong ya ban tenju ila de bangin long ki ba daga ta jing jingi baro ni kong i jawlay ka ar ngi paramaljan bat kabalai ngilaban ru yala de bat wadi no shun ngilaban nama bulay de marwa kade ko hukum ka jawlay